Unong Tremon Skobha na East Jaintia Hills District, reaching son Shai ulalet ay ka right to information siya ko office Jong u Deputy Commissioner kani ka Jing pan RTI Jong uba Shai kalong banwa Jing Shai halor ka rukom tungjam Jong ka DSC bat ban pinpet ya ki Jing balapin pau de kinong apply kam nakathan kinong apply kam kilapin pau ya ka Jing bam Shai halor ka rukom tungkam bat uba Shai ula kermen baka RTI kan saay ka Jing tip kebadan kam Kajing pan RTI kalong banwanra ikajing khut jing subah hagajing Treikam Jong ke DSC. Ko penman yang file to adin da ko ut ko ujor le ko pon gi nak ro ko apply le ko pon ki daw kajing khana ki yang Henry kat em ka fact sakti te mnu ong ye te yuluti ko anda to kini concern department ku respond ki lan reply ki ya ke RTI yang hite yu pai ko ka tom to kam kita kajing ut lan kita kajing ujor ki yong ki kon ro hapo yong ke district ki yong